Paralok, ha kane ka video mynta ka sngi yn batai phi shaphang kawei ka khana kaba sngewshyrkhei haduh katta katta. Naba ka briew baheh ka thliew barit la shu thynñian katba rung ei tang da kaba kylan da ka umphniang. Phin shem shaei kat kata ka jingsahsat, hynrei shuwa ba ngin sdang ïa ka khana, wat klet ban like bad subscribe ïa ka channel. Haba sdang ka khana la pyni ïa kawei ka kynthei briew kaba kyrteng ka Elena bad kaba dang ïaid lynti artat bad ka kren phone ïa uta u paralok jong ka uba kyrteng u Ramones. Bad ka jingthmu jong ka ka long ha kane ka step tang ban shu leit dih sha ha kawei ka dukan ha Madrid. Hynrei ha kane ka por katba ka dang ïakren bad u Ramones, kynsan ka la jah hi noh ka lain. Kumta ka la buh noh bad peit bun briew ne em hapoh jong kata ka dukan. Namar ba ym da bun than ki briew hapoh ka dukan, ka Elena ka la rung la ka rung. Hynrei kaba i phylla pat ka long tang mar ïarung ka Elena, u Sergio bad u Amparo u trai jong kata ka dukan bad uwei pat uba kyrteng u Nacho ki la shu peit ïa ka. Hynrei ka Elena kam shym la peit ïa ki, ka la pan beit wut wut ïa ki jingdonkam la jong na kiba trei hangta. Bad sa shiphang ha kata ka por la don biang uwei u briew ba wan bad u la hylla tang mar ïarung hapoh jong kata ka dukan. Haduh ba ka Elena ka da kyndit bad sheptieng. Uta u dei uba kyrteng u Israel bad uba la leh khla bha ha kane ka dukan. Bad hadien jong u Israel pat la wan sa kawei pat ka longkmie, kata ka dei kaba kyrteng ka Trini. Hynrei kaei kaban jia ïa ki baroh kiba don hapoh jong kane ka dukan hapdeng ki jingbym poi pyrkhat ha kane ka sngi. Bad katba ki dang ïa bun kam bad dih sha step ha kata ka dukan, ka la jia kynsan ïa uta uwei uba dang shu mih na kata ka dukan ba u la shah siat ïap tang mar ïa mih. Kumta ki briew ha surok baroh ki la ïa phet krat. Bad kita kiba don hapoh jong ka dukan ruh ki la ïa sheptieng. Kumta u Amparo uba dei trai jong kata ka dukan u la pyrshang ban phone sha ki pulit ban ïathuh ba don ba la shah siat ïap. Hynrei namar ba la isynei palat, wat la ka surok ka la kynjah ym don shuh ba ïaid. Uwei na pdeng jong ki napoh jong kata ka dukan u la mih la ka mih ban leit ïarap ïa uta uba la shah siat. Hynrei kaba sniewbok ka long u tang mar ïa mih u la shah siat lang pynban bad u la ïap hajuh. Haba ka la jia kumta ba arngut ki briew ki la shah siat ïap ha u sniper bym lah ban tip. Kine kiba dang im ki la shu lynñiar da ka jingsheptieng bym lah shuh ban batai. Namar ba ïoh lehse ka jingim jong ki ruh kan kynduh kum kane ka jingïap. Kumta ki la ïaleh bynrieh hapoh jong kata ka dukan tang ban lait im. Hynrei kynsan ha kata ka por hi la mih kawei ka news kaba batai shaphang ki jingleh jong ka sorkar. Kumta la sngewthuh ba kane ka jingjia ka dei ba la pynkulmar hi da ka sorkar. Kumta kine kiba dang im hapoh jong kane ka dukan ki la sdang ban ïa kulmar para ma ki bad ki la ïatrai sniew bad kynnoh iwei iwei pat ba lehse ïoh don na pdeng jong ki ba ïa don kti lang bad ka sorkar. Bad hadien kata la don uwei u briew uba mih na ka kamra shet bad uba don ruh ka jingpang kaba jur bha bad u la shu thiah ha madan ha ryngkat ka jingmihsnam na shkor. Kumta kine kiba dang im ki la leit sha kata ka kamra. Hynrei u la rkhie beiñ pynban ïa ki wat la u la jan ïap. Hynrei ka Elena kaba la wan hajan jong u ka la ïohi ïa u Baksin ba la pynhap ha madan bad ïa ki jingjaw snam na shkor jong u. Bad dei hangne ba ka Elena ka sngewthuh ba une u briew u dei uba la ïoh virus. Mynta la paw shai ba ka sorkar ki la kheiñ ïa kine ki briew kiba dang im bad kiba sahkut hapoh jong kane ka dukan ba ki dei kiba la ïabit jingpang bad uto u briew ba la ïap. Na kata ka daw ka sorkar ka set kut syndon ïa kine ki briew hapoh jong kane ka dukan da kaba thang da ka ding sawdong khnang ba kine ki briew kiba don hapoh jong kane ka dukan kin ym lah shuh ban mih bad kin ym lah shuh ban pynsaphriang ïa uta u jingpang uba la bit na uta u briew ba la ïap. Na kata ka daw ki shipai kim shym la treh ban pyllait im ïa ki naba ka sorkar ka la kheiñ ïa ki ba ki don virus. Bad balei u sniper bym lah ban ithuh u siat ïap ïa ki briew ba mih na kane ka dukan? Namar ba uto u briew uba ïap jingpang hapoh ka dukan u la rung thuh ha shuwa jong ki naduh ba sdang sha ka kamra shet. Hynrei ki khlem ïohi, na kata ka daw ba ka sorkar mynta ki la kheiñ ïa kine kiba dang im ha kane ka dukan ki dei kiba la don ïa u virus. Na kata ka daw ïa kito arngut kiba mih na ka dukan ruh ki siat ïap. Hynrei mynta to ngin ïa peit kham shakhmat haba kine kiba don hapoh jong kane ka dukan ki la shah set kut ha ka sorkar lyngba ka ding. Ki la kyndit thret baroh ba uto u briew ba la ïoh virus u la khie biang pat mynta. Hynrei u la kyllon ha madan. Bad haba kine ki kynhun ki la pyrshang ban ïarap ïa u, hashwa ba un ïap u la ong wat ktah ïa nga. Kumta ka Elena ruh ka la sngewsih bha haba la ïohsngew na ki khubor ba la shah kheiñ kumta. Bad haba ki la peit ïa ka phone jong uta uba ïoh virus, la tip ba u dei u heh shipai. Hadien kata u Amparo uba dei trai jong kata ka dukan u la kynnoh ïa ki baroh phra ngut, kynthup ïa ka Elena, u Nacho bad ka Trini, u Satur bad u Israel ruh, da kaba ong ba kine ki la ktah ïa katei ka met jong utei u briew uba ïap virus. Katba ki arngut pat ki la kam ïa lade ba kim pat shym la bit jingpang na utei u briew. Ha kane ka por u Andres bad u Sergio ki la hukum da kaba byrngem siat ïa ki ba ki dei ban pynkynriah noh ïa utei u briew sha kawei pat ka kamra ba don shapoh. Kumne u Andres bad u Sergio ha ryngkat bad kata kaba trei hapoh jong kata ka dukan ki la pynkyrpang ïa lade lai ngut. Katba ïa u Amparo u trai dukan bad ka Trini, kumjuh ruh ïa u Nacho, u Israel bad ka Elena ki la phah hiar shapoh. Hynrei ka Trini ka la ur ha ki bilor paip. Bad hapoh jong kata ka kamra ba don ha khrum, u Nacho u la lap ba don kawei ka thliew nala lyngba kata ka khrum bad u la weng noh ïa kata ka jingtap jong kata ka thliew nala. Hynrei kata ka thliew ka dei kaba rit bha, baroh ki kwah ban mih na kata ka thliew, wat la ka long ka thliew kaba mih sha ka nala jaboh. Kumta kine ki paralok ki la pynbor ïa u Israel ba un tah da kata ka umphniang kaba don hangta baroh shi rynïeng khnang ban long btuid, namar ba kata ka thliew ka dei kaba rit bha. Kumta haba la dep tah ïa kata ka umphniang, ki la pyrshang ban phah rung ïa u Israel lyngba kata ka thliew da kaba kyrdem ïa ka met jong u khnang ba kan rum. Hynrei ka met jong u kam shym la rung ha kata ka thliew, namar ba ka rit eh. Kumta ki la sei biang ïa u. Bad ha kata ka por ki la ïohsngew ruh ïa ka jingsawa suloi shajrong. Kumta ki la pyrshang ban kiew bad peit shajrong da ka jingsheptieng. Hynrei ki la shem pynban ba u Andres bad u Sergio ha ryngkat kata ka nongtrei ha ka dukan ki la shah siat ïap ha ka sorkar. Mynta sah tang san ngut, u Nacho, ka Elena, u Israel, ka Trini bad u Amparo uba dei trai jong kata ka dukan. Hynrei ynda ki la kiew shajrong bad peit ha ryngkat ka jingsngap jar, khnang ba yn ym don mano mano ba sngewthuh ba don ma ki hapoh jong kata ka kamra. Bad hadien kata pat ka sorkar ka la thang duh syndon ïa kata ka dukan shajrong, khnang ba kita ki briew kiba bit ïa ka virus kin dup ïap lut noh. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba kat ha kane ka jingsohsat, nang kham sohsat shuh shuh ka Trini, namar ba ki kti jong ka ki la ing baroh arliang. Bad ha kane ka por u Nacho u la lap ïa ka suloi jong u Sergio kaba la ing, bad u la buhrieh sop sop ïa ka shadien khlem da ïathuh ïa ki paralok. Bad hadien kata ka Elena ka la ïoh tam biang ïa ka phone jong uto u shipai ba la ïap virus. Tang mar ïoh kumne wut wut ka la plie ïa ka WhatsApp. Hangne ka shem ba ki message kiba don hapoh kata ka phone jong u ki batai shaphang uta u vaccine ban ïada ïa ki, khnang ba lada kin pyndonkam ïa uta u vaccine kin lait na ka jingïap. Kita ki message ba la bthah ïa une u shipai, hynrei u la ïap noh. Bad lyngba kita ki message la lap ruh ïa ki jingdon jong uta u vaccine ha kawei ka thliew. Hynrei la ïoh pynban da u Israel ïa kita ki vaccine saw tylli, bad u la buhrieh tang marwei, um shym la ai lem ïa ki. Bad ïa une u dawai la shna khnang na ka bynta jong utei u briew. Hynrei u Israel u la ong ba tang kine ki dawai saw tylli kim pat biang na ka bynta jong ki, namar ba ki don san ngut, kata ka mut ba uwei u hap shah khlem ki dawai. Ka Elena ka la ai jingmut ïa u ba ki dei ban phiah ïa kita ki saw tylli ki dus hapdeng jong ki san ngut mar kajuh kajuh. Hynrei u Nacho u la ong lada leh kumta ka dawai kan ym treikam shuh. Kumta u Israel um shym la sngap ha kane ka por ïano ïano ruh. Namar kata u Nacho u la sei ïa ka pistol da ka jingthmu ban pynïap noh ïa u Israel, namar ba um treh ban ai lem wat tang uwei ruh u vaccine ïa ki. Hynrei wat la katta u Israel um shym la pyni ka jingsheptieng, bad u la bteng beit ban inject vaccine ïa lade ha ka kti jong u. Haba u Nacho u la ïohi ïa kata ka jingleh khla jong u Israel, u la shoh syndon ïa u Israel, hynrei u Israel u la shoh kylla pynban ïa u Nacho haba ynda jam jai. Hadien kata ïa u Amparo ruh u la shoh pynmynsaw, bad u la byrngem pynïap syndon ïa ka Trini bad ka Elena. Hynrei ka Trini ka la phet biang shapoh ban leit shim ïa u vaccine ba la pynhap da u Israel. Katba ka Elena ka dang ïarap ban pynkhie ïa u Nacho, ka Trini ka la ïoh kum pynhap pynban sha kawei ka thliew kaba jylliew bha, ka thliew nala, ïa uta u vaccine ba ka la ïoh. Kumta kum lashai haba ki la poi biang sha kata kajuh ka khrum ba ki la kyllan phniang ïa u Israel ban phah rung na kata ka thliew ha ka sngi ba la dep. Mynta ka kynti ki la phah sa ïa ka Elena bad ki la kyllan da ka umphniang baroh shi rynïeng jong ka. Kumne tang mar ïa dep kyllan umphniang ïa ka Elena, ki la shu thynñian ïa ka ha kata ka thliew barit ha ryngkat ki umphniang tang ban ïoh ban leit shim ïa uta u vaccine ba la kum pynhap ka Trini hynnin ka sngi. Bad jubor justi la lah ban pynrung ïa ka Elena lyngba kata ka thliew jong ka nala Umjakhlia, namar ba uta u vaccine ruh u la hap hangta. Hynrei haba ka Elena ka la hiar shapoh jong kata ka thliew nala, mar tang mar ïa ïoh ïa uta u vaccine ka la sheptieng kylla pynban ïa ki ba ïoh kin knieh noh na ka. Kumta kam shym la ai shuh ïa ki ïa uta u vaccine, bad ka la ong pynban ïa ki jar kiba lait ban rung shata shapoh thliew nala kin ïoh ïa uta u vaccine. Namar ba ka Elena ruh kam ai shuh ïa ki ïa uta u vaccine, kine kiba don shajrong, u Amparo, ka Trini, u Nacho bad u Israel, ki la pyrshang ban pynpait noh ïa kata ka thliew khyndiat khyndiat ba ma ki ruh kin ïoh hiar lang bad ka Elena shapoh kata ka thliew nala, khnang ba kin ïoh lang ïa uta u vaccine ba kin lait ban ïap ha kata ka jaka. Hynrei hashwa ba kita saw ngut kin ïoh ban hiar bad ka shapoh kata ka thliew nala, ka Elena ka la buhrieh ïa u vaccine bad ka la ïohi shabar lyngba kata ka thliew nala. Bad hadien ba kita ki paralok ki la ïoh ban hiar lang bad ka shapoh jong kata ka thliew um, u Nacho u la kynrup ïa u Israel bad ban ïaleh pyrshah bad u. Bad u la pynngam ruh ïa u Israel shapoh jong kata ka um nala, tang ban ïoh knieh ïa kata ka pistol na ka kti jong u. Katba arngut pat na pdeng jong ki la shah rong noh ha kata ka um. Bad sa shiphang ki la ïohsngew biang ïa ka jingsawa suloi ryngkat bad ki jingthaba hapoh jong kata ka um nala. Kumta sa shiphang la ïohi pynban ba dei u Nacho ba dang mih napoh jong kata ka nala, bad uba la pyni ruh da ka jingbitar ha ryngkat ka pistol ha kti. Kumta kine baroh lai ngut ki la sheptieng bha ïa u Nacho, namar ki tharai ba u Nacho u la pynïap syndon ïa u Israel. Ha kane ka khyllipmat u Nacho ruh u la long uba shyrkhei tam ha khmat jong ki, naba u la byrngem ruh ban pynïap noh shisyndon ïa ki lada ka Elena kam ai ïa u ïa u vaccine. Kumta hadien kata ka jingshah byrngem kaba sngew shyrkhei ha u Nacho, ka Elena kam banse ka hap ban ïalam lynti sha ka jaka ba ka la buhrieh ïa u dawai vaccine. Kumne katba ki dang leit shim ïa u vaccine bad tang marei ïoh ki la ready ban inject noh ïalade katba dap ei u dawai. Hynrei u Israel u la wan mih biang ha kata ka por bad u la bom ïa u dieng ïa u Amparo haduh ba un da ngam jyllop syndon ha ka nala um. Hynrei ha ka jaka ban kyntiew ban pyllait im lem ïa u, ka Trini ka la pynngam pynban ïa ka khlieh jong u shapoh um, khnang ba un ym don shuh ka jingïakhun na ka bynta ban ïoh ïa utei u vaccine. Ka Elena ruh ka la kyrpad ïa u Nacho ba un siat da ka pistol khnang ban shai ban ïohi ban ïaid hapoh jong kata ka nala um bad ban ïohi ïa kiei kiei kiba la jia. Kumta lyngba ka jingshai jong ka jingsawa jong ka pistol, la ïohi ïa ka Trini kaba dang pynngam ïa u Amparo shapoh um. Bad ka Trini tang marei i kumta ka la sangeh noh bad ka la leh kum bym bna ei ei. Bad u Nacho u la ong ba un siat noh ïa ka ha ka jaka jong ka, namar bym don vaccine shuh. Bad u la pynap da ka pistol na ka khlieh jong ka. Hynrei ha kaba kut um shym la nud ban pynïap ïa ka. Bad ka Trini mynta ka don ha ka khyllipmat jong ka jingsngewthuh shaphang ka jingbym don jingmut jong ka jingim jong ka baroh kawei. Kumta ka la shim ïa ka pistol na kti jong u Nacho ban pynïap ïalade, khnang ban pynduna ïa ki jingbun ngut jong ki briew. Namar ba u vaccine mynta u don sa tang artylli. Wat lada kam pynïap ïalade ruh, la tip lypa ba kan sa ïap ha u khñiang jingpang. Dei na kata ka daw ka sa rai ban pynïap noh ïalade. Kumta katba ki dang peit ïa ka met ïap jong ka Trini, u Israel u la wan mih na ka jaka ba dum bad u la shoh pynïap ïa u Amparo da u paip na khlieh. Hadien kata u la beh thong ïa ka Elena bad u Nacho hapoh jong kata ka nala um da ka jingthmu ban pynïap noh shisyndon ïa ki ruh baroh arngut. Balei ba u Israel u leh sad bha ïa ki? Ka daw ka long ba u Nacho u la leh pyrshah bad u, bad uba la pyrshang ban pynngam jyllop ïa u ha ka nala um. Kumta u Israel ha kane ka por ruh u la bitar bha da ka jingthmu ban kput beit ïa ki lada ïoh. Hynrei u Nacho bad ka Elena ki la mareh ban wad ïa ka lynti ban pyrkhat na ka nala um. Bad tang mar ïa sdang ka Elena ban kiew na kata ka lynti bad u Nacho, u Israel u la lap ïa u Nacho bad u la tan ïa u. Hynrei ha kaba nyngkong u Nacho u la lah ban pynhap ïa u Israel. Kumta u Nacho bad ka Elena ki la bteng biang ban kiew shajrong. Hynrei u Israel u la nang kiew stet bad u la ïoh biang ban bat ïa u Nacho. Ha kane ka jingïaleh jong u Nacho bad u Israel, ka Elena ka la kum pynhap ïa uwei u vaccine shapoh um, namar ba ka la ong ïa u Nacho ban bat ïa ki kti jong ka. Hynrei u Nacho u ong ïa ka Elena ba kan inject noh ïalade da uta u vaccine, khnang ba kiei kiei baroh kin sa long kiba bha. Bad tang hashwa ba u Israel un ïoh tan ïa u shapoh, kita ki nar ba kiew shajrong ki la kdiah noh, haduh ba la pynlong syndon ïa ki baroh arngut bad kin ïap shapoh jong kata ka nala um. Da ka jingsngewsih kthang ka Elena ka la ïam lynñiar hangta bad ka la inject syndon ïalade da uta u dawai. Bad tang mar ïa dep inject ka la kiew shajrong na kata ka thliew. Bad tang mar ïa mih ka la ïohi shibun bha ki briew hangta ha surok kiba la ker pyllun ha ryngkat ki kali pulit. Ka Elena ka la shu ïam marwei hangta namar ki jingsohsat. Bad ki paidbah ki la shu peit ïa ka hangta. Bad kam shym la nud ban leit peit kaei kaba la jia hangta. Ka la shu ïaid marwei la kum ka bieit, tang ban la ki jaiñpoh kiba lieh, hynrei ki la kylla rong ïong. Hynrei kumno re kumno la don kawei ka briew kaba pyntap jaiñ ïa ka. Bad ka la shu ïaid ha la ka jong ka lynti, ym tip ban poi shaei. Ki paidbah bad ki briew baroh ki la shu peit ïa ka, naba ym shym la don ba bna shaphang ki jingjia ha ka jingim jong ka. Kane ka dei na ka film ba la ai kyrteng The Bar. Tang na ka daw ba rung tuh u briew ba don jingpang virus ha kawei ka dukan ha Madrid, sohsat ei khamakha bapli ha ka jingbym poi pyrkhat. Te paralok, ka film ka la poi sha kaba kut. Khublei ïa phi baroh.